Yaro you try. Punya pertajam lambat ngalai se menong Jesus sensyar kan. Jesus sensyar, Jesus sensyar, Jesus sensyar. Ini ajak tiga jam kan. Bat akan ni kesengi ngakwa bangin pulih syua bangin ya perang nak stage kinong room. Ka lenong ka cut away ka cut ka ba arpo kendai. Ka Jingkhot ka Jong Blei kilong ye. Klem ka Jingkala ka ba mut lane hak away ka contain ba ong unchanging. Ano kan mau be U Blei haba ula khot yang ba dia pi unum kelasho na kata jingmut jong ya kata Jingkhot yang bat ya pi. Amen. Si sen ba ula khot unum kela ya kata jingmut. Dari nama kata si sen ba U Blei ula khot yang ba dia pi kan mau yang ni ka benta ba kelasho na kata Jingkhot. Ini pulih ro artimati iwe kendai. Kan mau baik kini ke Jingkhot ya ka ba utrai u khot yang ni kadi ke Jingkhot ka ba khot kadi ke Jingkhot ka bam kelasho unchanging but kadi ke Jingkhot ka ba khot but tang kata khot ru kat kum ke jingle jonga bat jongpi Henry kat kum ke jing tumu jong but kat kum ke jing tumu but ke jingai ke but haba u khot u ai ro hanga badapi ya ke jingai ong lang bat nga haba u khot u pensat boro yang nga kenma ba haba Blei u khot ya pm khot namar ba pidon ya pi u khot buangan empower ya pi ngan ai mga ya ke jingai ha kata ke Jingkhot ke jonga ya pi ken udah keren syai ya kata ke benta bat kata ke Jingkhot ke jong kala day lupa na du kapor ki bam cekut ki ya bam yu bam cekut kamu syua banga mapingin long ula dep khot lupa ula dep yu ula dep khot lupa ula dep don lupa ya ka plan na ka benta ke jingim jonga bat ke jong pi ken syua ba ki kin long ken kata kada day lupa ya kata ke Jingkhot ke jong na ka benta jong ilang iwe pi iwe ken bat ka Bible ke keren susuru ya kani ka benta hagar khot ka ba shipo jong ka nong ka ba nungkong jong ka stish nang Ephesus fika Bible ko nga onda ba ka jingdap biang on lum lang hagani ka Jingkhot kan mau ngi haban ai jingkhen bat ya kata ka Jingkhot but si sin ba U Blei la khot unum kela unum kela ong laman nga unum kela la khot ya pm unum kela ya kata Fide bat ngakwa ro banong ya kata ka Jingkhot wat u soitan ro umla ban pen kela wat mano wat u soitan ro kwa ban pen kela ya kata ka Jingkhot Jong Blei unum la ban pen kela ya kata Henry ule kumno kan mau bet haba U Blei ula khot yu Samuel ula khot yu Gideon ula khot ya kita ki syakri ki baro ula khot nganong ifiu Jonah da mano bala ban pen kela ya kata Jingkhot ke Jong Blei nama U Blei ula khot wat U Blei dala deru unum kela wat ong lupa Henry hagani ke Jingkhot don pat uwe bala ban pen kela ti de mano de mangihi de mano mangihi bala bani ban pen kela ti babun sen kan mau be kini ke Jingkhot abang akra ni pi Jingkhot kan mau u try u khot ya pi na ka benta ki paj ba na ta jong no naga benta ke paj ba fide kan mau ba ki sra nam ki khamla ban su thu yang ane ka benta habo jisu khot ya ki ula dap ong lupa ya kata ka Jingkhot ngan pelong ya pi ki nong tong breu ong lang bat ngan nong tong breu kan mau ba habo Blei u khot ya pm khot ya pi kumto u khot ya pi naga benta ki paj ba nam ta ke paj ba ka calling ka ba pi yo kadai nam tapai ba kan mau haga calling don arbanta to shua bangan le ya kata kadon gawai ka general calling ka bamur ka Jingkhot salansar but kani ka Jingkhot salansar kadai yang i iwe pi iwe banwan sya ka Jingkala bamur kata ka Jingkhot ya baro banwan sya ka Jingkala bamur ka U Blei umman you know noru ban jotno umman you know noru ba anum tip Henry kadon pat ba ong ka specific calling but kani ka specific calling ka ba U Blei u khot ya pm
un penkerpang ya pi, but un pendongkam ya pi, nak benta ki pai bak. Itu pai nuksa iwe ke benta, nak stisi nong room nengkong ka ong kumne. Upol usyakri u Yesus Kristus, ya bola kot Mawlong apostol, bala penkerpang sa ke gospel U Blei. Sa ke gospel you? Kan mau habala kot haban penkerpang, kan ini ke specific calling, haka specific calling, kapan ye ke kerpang, kapan ye Kamu habo Blei ukot kadi ke general calling kadi ke ba nginwan sa kajingkala bamot hanre haka specific calling habang ngiwan akmat ke jong U Blei ngiwan ya kata ke Jingkhot but you ong you Paul akot nakabenta ke gospel U Blei namta ke gospel U Blei but haka ta ke specific calling lakot ya Mawlong apostol nakabenta ke gospel U Blei Vio ke general calling kadi ba unwan sa kajingkala bamot kata dia yang apa dia ngilang hari kedon ya kata ke specific calling kan babun sin ngikwa banyo ya kata ke specific calling but kan mau kan egaway pagaway ke specific calling la nega Jingkhot ke kerpang kamdai nam tai la dia kamdai nam ta jono ke general calling ke nam tai la dia bo Blei ukot yang apa dia pi bangin priang jingpenem ke jingpenem kawan ra ya ke jingkala ya ke jingem jonga Henry haka specific calling U Blei usim ya kata ka general calling jongi but upen kela ya kata bangin long ke jingger khu ya kiway amen pi babun sien ni sutu bakla ha ini bentaken habang ngidon ya ka Jingkhot na U Blei Henry ngem sutu ke namar prinsip ki apostol nang kong gi kam sutu dai nama kata habau Jisu udang syakri ya kisan hajar ngot Baraka Paul bau syakri kisan hajar ngon kini ki kamla mar sutu ke bau Jisu le. Bar kini ki ong be try pa no ya kini ki bre pinlap ya kini nado ka gospel jong Yohanes bar sautli ka gospel ka tho. Kani tangkat to kan tli ki benta apa ka Bible ba bara ba tho aki bro sautli gospel. Bar kawai na kita ka de ka bau Jisu bar kisan hajar ngon. Handre kini kisan hajar ngon ki wan. Handre ki apostol ki kamla ba sutu bau namau try Jisu udah kot kerpang ya ki naga benta ka specific calling baru wong wan ngan pelong ya fi ki nongtong brio kata ka de ka specific calling ba ula kot ya ki banlong kita ki nongtong brio bar haba ki brio ki wan ke ka ba ki lale kini ka Bible ka batai shai ba haga ne ka jaka kini ki sunranem ki kwa ban be no ya kini ki brio ki kwa ban yo ban beno yakini gibreo kan mau baik ka specific calling ke de nam ta gibreo dei ban beno yakibreo pishai habo Blei u khot if specific calling kata ka de na ka banta ki but ha ka specific calling U Blei un empower ya fi ya kata ka banta unum dan kam ya ka talent ke jomfi unum dan kam ke aka nama kene de specific calling bo Blei u khot ya pi ladap hi ong bet bo Blei u khot ya ki bala talented how Moses don talent iyo ulong obatlon man keren de nem dai haru do ong ngam nang keren to kata how Gideon don talent iyo namar dei buri bating pot don talent iyo Pinlap apa ke Bible? Kini kisemran jong Jisu kidon telen ayo. Pe ke Bible gara batai syai kilong gibabit. Kilong ayo. Gibabit ikini. Aku apan peni fi. Hagal nong ga basaw. Jong ke kam apostol dekat ko bakat lai. Pe ke ongom no kibriu kibayu. Bat gibabit. Kan mau bet. Habo Blei ukot if specific calling kamdei ba fi start palat mdei bayo pidon talented ai mdei ne pila dei gibri bala yo jihikai ba pila banlong bamdan jihikai bri ba be gibri kin so play pi hana kini thu tangawai kai fitep ba fi don lamba du Jisu specific calling ke dia ki breu ki baladap kala ka bamot badan baru Jisu. Amen. Apostle Paul ula kala ka bamot hakalanong ka bakandai. Had a specific calling man penkerpang kawan haka kam apostol lanong ka bakatlai. Namar balay u dedicate yela de in a prayer life. Haka jing im jong jing duai. Haka jing im ayo
cho cái jing duai but ha cái jing em ban sha hi kai ha kini ki wei pat ki apostol pat dei apostol lang ta ngi bun sen ngi kwa ai cái Jingkhot no blei U Blei Nongkhryiem pi yo thia always remember ngashi ong kom ne U Blei Jingkhot ye ki lazy people hoi U Blei ula ban khot i bo bit hare Nongkhryiem i bo jai tu kan ma bhai ka ta cái calling em cầm đây na cái banta ban fit in cái calling cái đây na cái banta ki pai ba bo Blei penon borom bo u don langkat bat utaw ma khot amen cái này nghe hấp ban song thọ vì hằng ngày em kan ma ba u Paul em lak khot em namar Blei cái life cái jong em cái long dedicated in prayer and fasting cái life cái jong em cái đây cái ta cái jing telot ha cái jing hi kai bat bandon bat kinang tho lupa ada uthia sa hayeng udah tang unong lek si jeseng sing Blei tharai unyo Jingkhot tharai phio em ngong phi cái này cái ngong phi cái Jingkhot om ka kam ngam ong phi ba phi lei wat kam han cái này cái Jingkhot la phi ong a Blei tu kran yang tu khot yang em kan mau bo Blei uka ban i phi ha kata ka banta kan mau ba kini ki sran jong jisu em kini ki ba bit ki ba ki briu ba kham cha jing kai ki lungo ngarong vi ki briu ki peju nan ni ru em haki haraki tho ya ki ba ki la don ba jisu ka banon kong do ban yo ek specific calling don kam ba jisu ban don amen ban don ban no ba jisu ba pini tho u e bo jisu ulong la dang nga ban ma phi ngim pat i tho u e bo jisu long kum no ngin ya lai let ya lap yo tau jisu phi yo em phi lai tho em jisu ta nama pun sen ki briu em kim i tho mano ba deu jisu kum no phi niang nam tau jisu kum no phi niang nam tau jisu kalong ke be ba phi ka kmi ka jong u Samuel ka Hana em ka kwa ba bo khon un shakri U Blei ka su thu ba ka kwa ba khon mon shakri U Blei em ka le kum no em ka li ai sen don yo khon shaka ying ka jong Blei ngai ko phi sia dai nga samla la ngarung ala banong phi la da phi kwa ashi sha bo Blei un panon kam ya la de dedicate ya la de ro shaka ying jong jing shakri amen om da pek mano bale ayu ha pek ya la de Fitip lada ngah perkat u Samuel ngah supun peni pi hang ni ka por lamba bang ai ka nuksang kitab Samuel hal ka nong ka balai papin le lengo hang ni ka nong ba U Blei u khot u Samuel okay strat e bu khot balai U Blei u khot u Samuel ba ka ba time ha hang ni ha ka khot ka ba ar ti ha ka ta ka por men ba u Eli u dang thia halaka jaka habaki khmat jong u kila sedang ban biria bat umla ban yoi bat ba ompat lip ke syarak U Blei ha ka temple underline ni kata ompat lip ke syarak U Blei ha ka temple uterai ha ka ba ladon ke senduk U Blei u Samuel ru ulathia ngan mau bet pida puli nang kitab Leviticus pin syambai kene baka ong baka syarak kam dei ban lip na ka ying ka jong Blei okay ka syarak ka pen i ya ka presence ka jong Blei dei nama kata kini kiling do kiyo ya ka kam jong ki kumba uyo u Zakaria u kupa jong Yohanes uyo ya ka benta ban li thang ta ka syarak kalong kum churu namar baka syarak kam dei ban lip hang ni ru kadai kata hendak ke Bible kau pakai syarat keempat lep kamu mot sudah sesuai lingdo selipan me kalau kamu juru sengap bah lada kading kalau lip no napi pinsung tu kumno ya ga calling pio em pi babon ba ki breu ki kwa ba Blei un khot ya ki pechwa fi ding ne em don you don ding ne em but hani ke Bible ke batai namar Blei larang don hak jaka jong u Samuel na mapi pidon hak jaka Samuel to mapi kum ki pastor o mapi kum ki ba pipet yang ki pastor den nam dei kadon nem ka por pipet ki khon jong iro kilong kum no jinglong den nam dei ha den nam dei na ani khon pastor long kum ta pamnang ban keren i gitu sia kilong kum ta den nam dei tentang kumpet jam
Mana bampai ngarom siang apa lagi pastor kon pastor. But lada apa pi bakla melile lada kon pastor bakla ta. Kepala ma paham? Namar balen laki ong balada ki kon pastor ki bakla kabamut ki pentut ya ka jing syakri barok kowe. Denam dai. Nga kadon kon kan thei jong mo kandap la sai khat lai snem. Shun maka ka pong miniskat kat ne ngai ka jing tu khana ta ka bamut la salansar. Denam dai. Namar balen kedai kai ka kon pastor. Ngi barabor ngi perkhat ba ki kon pastor long kon pastor. But lara kim long kum ta mut ki long Jingkhot ya ka jing syakri. Kan batai ki kon jong Eli ki long kum no. Kini ki kon jong Eli uri orang baling do, he's a senior pastor. Ngalak mano fi jong ki jiu. Usin yang bapin lak man soto, he's a senior pastor. Udon ki kon ba im kam kai do. Ba im perthai ba. Shumut pi pin don hapo jong tau pastor ban sya hikai. Pin so bang Ta ya thu eng Lada pi don u pastor u ba kerteng weli. Hei ba u ki kon jong tau pastor pi ki ba kam kai na ki ba kam kai tam. Lagi dei haka jingalang samla ki don ki pida puling ngang nama pidang samla ngan hikai ru kumanang samla. Ki alang samla ba ki don ki wei dang la jing knia ki ong ai no shangi ki shembet nang ta ki lebe kat pamon ki dawa pisa kum ta ter na ki parabanget. Ki kon pastor. Da shimon pat U Blei bo yafi banong ba ini pastor in hikai yafi. Pintre. Ne filadon Jingkhot nam don ne pot la de. Pila kumpet ne kam no na. La kumpet banong kumno. Ne ngakran bakla na. Ada dei mangaro ngala kumpet nang kumno ne U Eli. Yawat diki kon la jong umla ban hikai. Fi kata ka dei ke ba fi Blei u khot yu samal dei bu khot kum to. Udon bat u pastor u senior pastor uba umla ban hikai om tang kata ka Bible ko sungat ba. Sungat jauh Eli. Hadu bau yap namar kajing sungat jauh suhap lah kedia rendang. Bat mentale ulat teman bat kikmar ulat hamduna. Fitrek kamu tahu pastor. Blei kuat sama dalam dari tangan egoai. Umpet ya kibreu. Haka jing long kena jong. Fitep pi ki kena samla. Hada fi kuat bau Blei kuat ya fi. Naik pet ya kibreu. Pet show torai. Amen. La ba pidon ba kita wat thnum ya ki pastor wan thnum ye mei pa wan thnum yano ru la da fio ka jing duna ong bai trai pan mat la ka khmat jonga bangala ban sakri hok ye me. Amen. Nama ngi bun sinem usoi tanem un pen bakla fi ngong fi wat usoi tanem la ban sim ye ka calling na jing im jonga ba jong pi. La ande ula tangan ni ka wei ban pen bakla ya ka khmat jonga ba jong pi. Hiyo kum ban bakla ya ka khmat jong ka im ken mau hadu baka ko ong ni so ulong ba ban bam ula ban tang kata henry umla ban sim no ka calling na u adam lani na ka im ken mau ba usoi tan umla ban sim yang ni ka calling si sen boloko lada U Blei u sim no calling ngathrai la de ban sim sen u jona denam dai ula khot ya u henry u pet no u. Mana pun dia, dari sebut mentah, dia kata si orang pihak kongo no, lada pim kongo mentah, ken mau yo Blei duna breu, ngam pen mare fi. Hong fi Blei sin la khot epi tun khot epi. Nganum lek ban hikai kebamdan hapok Bible. Bau Blei duna breu, Blei ula yu, hari ula tau khanang fi namakan aduk ibam Jingkhot, bau ula khot fi nak Jingkhot ke bakoi. Amen. Hari usoi tanem kwa bapinya ha kata ka Jingkhot. Bat umla ban weng kata ka Jingkhot dei nama ta sangap bahai sok ne gowe. Pila ban don ne kata ka Jingkhot. Pila da PM kam kai ru pila doi ki bru ki yok ya. Pindelengo because U Blei chi sen bula khot un pentrekam bet. Henry kamut ba U Blei trekam piyai ne ha ka Jingkhot ka ba khot ken ke jong o. Pio ay kata, dia kata tetap pindah lengo. Ini kecingin bamkut i dua ipat beriu yok ya. Kamdan kecing bakla kata. Nama sisen lakot.
kelam thok hang dalam Bible. Lada melek kum ta ci sen bo ulakot te ulakot. Dai namar kata ngan ai nuksa u Aaron. Dai manga mapi u Aaron alem no. Haba u ne u para u kiu halor luom sa po ski u ja ulapan kala ya no. Wang ne ngasem ya kita kiksiar ngakawang akading mi masih la mau mda. La kam ta tarai. Mlada mau udah ong hi mau ko Israel ne udah Blei jong pi. Halo Blei u klam ayu klam sange na kata Jingkhot pat yu Aaron. Dari nomor kata hadu sam cis palai pulai ko ong ke jing penslek ke batut ke jong Aaron. Tadi nama kata am teng am kibrium su thoi ngane ke Jingkhot ke trikam bet. Wat lada PM bam khoj ro. Hal tang kawai kamut bo Blei nung bisyare pi pat. Pet ke jing im bakut pat ke jia ayu. Pet ya u Samson jia ayu. Ke Jingkhot u Blei klam sange ayu. Hada ke jingyap ke jong u hoi u penyap babun ngot Hada ke jingyap jong u am kale ke jingyap am ke badai is ngosi Ke Jingkhot kambakla. Mal Blei sim lakot tu lakot. Dekan mau bah. Ci sen lakot yang api lakot. Kumno upen baklapat. Namar Blei un long ke khamat jong am mangin senang men pet no biang bakan jadok. Kata de mama ko ki samla. Fitip la Blei ulakot IPM usoitan ban bakla IPM unia peni kendo ya kibriu haki jingim jong piko ki samla. Kita ki bam ngai. Ki bam yo. Ki ba ong ki ngai han re ki dei pat ba im pat kum bam ngai. Fio kata, sometime un carry ke main ke jong fi. Usai tanam un pelong fi. Pido na po college haki school nga aingo mtasi di bubun benang samlah ngane ke jaga. Un peni kendo fi ya ka briu ni briu em baban penklet ya ka Jingkhot ke jong Blei na ke jingem jong fi. Namar umla manueng fi direct ya kata. Uhap ban tap ya kan mau Jisu da ai kan nuksaro. Wang habau uta unong bet ulei ban bet il sampai bobaha. Wan pat utau nong shun udah bet ya kan nyut haga por men mien. Mut mentan menun betep. Vio am bar kiru ki kami thoi tau nyut hadu ba umpat mi. Kan mau ta dei kai. Kata ka dei ka buitap jo setan. Haba Blei ulakot ya PM. Flip usaitan am unwan kumnu ban ngala banong pi ban distract no ya fi. Na kata ka Jingkhot. Badai nama ta hakapot ang samlayam kadai ka distraction ka ba bun palat ne kumno na pe bang su ai nuksa fitip ka don ka exam so bang pa mobile pat ne kumno na teng gitu ki film mempaju pete mencuam ka film iu por exam internet lo hata ka film lay kan su ra bi kan jado Shillong da kan on tamang pakan jaman sim le so tan am unwan ba un bet la ka jong Sembai jong UM bapi pin bakla na kata ka Jingkhot. Pin bakla na gay? Na kata ka Jingkhot. Baling idon kami ki mentor den hang taking man macam tayo nga ong ifi kidai maki ban pen mau sa yangi panong wat bakla. Amen. But hang ni pin kan mau bah ngapakat ada dei nga jaka somel ngatarai. Lan lo nung anu kli dan weli. Namar Blei ngan sya disturb no nak bakata ka bangayo bo ki khon jong u ki em bam ru Blei. Ne kwa bano pi wan pet yano pet cho try. Amen. But about try u khot ya PM u khot nang kong sa Jingkala bamon and then u ai pi ga specific calling habo ai pi ga specific calling unum ai kat kong ka Jingla jong fi. Lada u ai no kat kong ka Jingla jong PM pinum ngai ya ka Jing ai jong Blei. Kenapa upolem nadu dang rit lahikai ya ya ka Torah. Lani ngalap nang fika Testament berim. Utip ha about ki major but ki minor prophet jong ka Testament berim. Utip ha ngan ong pi syapang ki Psalm. Utip ha syapang ka Torah. Utip syapang ka history jong ki Israel. Bangingi puli kumu ways Samuel ngi puli syapang ka Chronicle. Upsol wala puli lot ya kita namar balai. Udon ha ka school jong ka jing syahikai jong Gamaliel. Pinlap ya kerteng ke jong
Haga kam ki apostol ulah syong ustad ado kata-kata and ulah tiplot ia ke culture war ki history jong ki Israel kumno badai ban le kumno badai ban nyat kumno badai ban long ulah bianglot na dong syadong hari por bo blei khot ye upat ban long apostol ham pite khot apostol ban long you know yaki gentle you know apostol jong ki gentle hadu ujit ye um hadu ba uhap ban hapok ye le hadu kata-kata am kaba unipan marangkat la dia kata ong nga umrau ukris belai ong merau ong ada ngam long merau ngam not ban bambat ki gentle uhap ban penrit la dia ngi tentang yong ngi belai ula khot yang ngi kan mau ba tentang aju tip iki bro yong belai khot yang upin i nga vision na ka benta kata kar jaka bangan le hari phim tre ban le adam dan ba support fi ka calling pat ka kam ge pher ada don ke calling na fidan ke Jingkhot pinum pej menu bayarap ya pi pin mare sya kata ke Jingkhot la don bayang nam don bayang bat pi kloi ru ban yap na ke benta kata ke Jingkhot amen de kata upol uyap om ha Israel ule yap harum ha jaka gentle kamu mod uyap ha kata ke Jingkhot ke jong ha ke ha kata ke Jingkhot ke jong ngalang tentang yang ini missionary dia katma jong to kori ki wan phai no beng chane hatu kata mo kade ga Jingkhot jong blei haba ka dia katma am pi it no snon ye ka to kori te sa chu pule se phang ki missionary ki ba chi sha bo blei u khot ki kloi ban yap no sha kata kori hi ka bo blei u la khot namar ki identify la de om chu na kata kori ba la kha ye ki identify la de sha kata kori bo blei u la khot hanai babun sin yong atra ai khot ngim kloi ban IT pat nangta pe u Petros udai nong tong dok kha unong khai dok kha bat fitep ka kam khai berabor ka dei bat ki gentle udah tip bahasa phang ki gentle hari porbo blei u khot ya u patam u khot nam ta ki jiu in a wrong place ki jiu ki dei ba start ki ba wat ka dak ki ba komta u blei u khot man yau ni Petros de kata ong udai ba biet sha khot biet namar blei tip ye kar kom jiu harukom jiu shaban bam ki di basung thu ban sat ye ki kti ban phong ki ki jan ki bajan sur ban ya da shaban keren ki da sngap shua bar ki jubab tang Argentine ngaong fi de kata blei unum khot if em in a comfort zone blei unum khot if sha to jaka ba fi song aram blei un khot if sha kata ka jaka ba phin penjana ya la de amen kan mau ke Jingkhot kan yalam yang isa ke jing penjanai sa ke jing yu namar boleh fi khot kam dei ke jong pi kabomot pi hab ban minot kam arsya lana bila khot bila tip lupa ya kata latip ngasale hare ya ka ba pi tip perkat piap dedicate kat no not 100% 200% piap dedicate namar katu ke jaka bangangam tip bila syai Pidana ni kisam lang aku aban perkenal pi kwa aban syakri U Blei dei namar kata kaba pi kwa aban syakri U Blei un khot de ha ka jaka kaba pim pat la ban tip kam dei ka kam dei gai ka kam pila banong pastor shumat mentanga ngatri office pat ngatri business satu ngala ban syakri pila be ban syakri U Blei ha kan no ka benta pidon ka Jingkhot U Blei u khot pi hab ban le syong shwa bat U Blei kan mau ba namar ka Jingkhot yang ngiam kala khot nak menta ka hima jong ngahaban tip sya na utara ka de kata U Blei abu khot Moses wang ngatlon wang lele ngan sahikai hado yo ibu Moses dedicate ila de kata ba udah syong bat U Blei amen udah udah syong bat U Blei ngipat ngi dedicate ila de kan mong rakti kan umur 2 tang minit hani perkat bahag jing 2 jong pi kan minit pat pi ong Blei keren yang ni Blei pastor ngakwa bau Blei keren yang san minit keren ni pi tentang dapun mentaro si pun beriu na menta la keren so tu yiba badadan bafon ya pi kumta frodi itu ila keren pas minit minit denam dei na per Blei pat kan mau de kata ban IT gai comment pandoi hab IT gai haวันว่างนี่บันดอยแต่กันสุภาพชุดเทียจริงเทียจีสุงอยเจme 100 bait ya kata ada
banduai pad kita kasim ya kamat ke jongpi kasim ya ya kamat ke jongpi kamat jongpi kalong amna perkat bah pinum samthia brosimit song duai tengah minit tikna je samthia lawan tikna ka phone jongpi kan ring hi kanang wan hakan ga jaka fisu thu kata ba marsen song duai ka phone ka sai pa dan lah tang way lai fitik beli ladak kamdan kampat but ki phone ro kita ki beri kita page tamra tumlong denam dai na den dai kata sawan ha ka si wanas dengan sabatai chu sapang ka jing sha jinget isto ka way ki jing sha jinget beli om tang kata haba pi duai ka doorbell jong pi ka pa tang nong don bawan baik namong man kapor hari haka city yo license don beri bawan baik profession duai denam dai por profession duai ha ti kamera non mon la kai khulung ne on don bawan denam la pisu thia kai pat bro skip don bawan tang kamya urung man ra fi habban su thu ngamong bo soitan no program ya ki hari usoitan utip tang ni gawai bu dei blai jong ka perthai kwa bakan don ke jing duai ke basisha na ni ka perthai ban le chau blai on disturb baik ya fi na ar korin sau la ong lupa u blai jong ni ka perthai bala ka mat la no kan ma ba dei no mar kata ke don kam ya pm ke dedication ban IT ka mat jong pi okay Cikini apa nang ta ka ba ar ka ba ayu ni si subang ra bakut try me long hapo pat don kwai dang don skret teng hapo phone nang don jingwai perthai ter da isu ong tanah suntur ikut sisa pat dei nama kata kini ki bentam ki ba penja ya ka calling ka jong blai namar phim shu ban pasong bhai yo blai mo blai ong ukwa ai gre upola ba Ukraine Ukraine umdit bo Ukraine u dedicate yala de uyu u dedicate yala de banung kong do u dedicate ban ong ban IT kamet ba ar namar de kata ong gadon ka sia ka bathar ngal IT yala de su trai ka ba ar u ong ngaim tang na ka banta ka ni kawai bangan long ko ja kamat jong blai amen bat kabalai na kabanta jonga umde ban persobhaya Petras nemde persobhaya A B K D ban persobhaya yo blai bat sisen la da pila persobhaya blai pen persobhaya kibriu kin sham sobhaya na ka jing jong pi amen sangat bahaya nga sisen ba pila persobhaya yo blai kibriu kin sham sobhaya na ka jing jong pi hari lada PM ban persobhaya kibriu what happening kibriu pensem yang duna hakmat jong blai ram lupa layo kata keni gedi ka benta bo utrai upanta om tang kata babon sen si ongom ni pastor ngam don por ngam don yo lada hakani ka kerta dang samla fi ngam don por fi don kon ni fi le ngom no fin don por ban play bible pi hapan su thu te kata dei kata what I da man ni pi pastor ngam te dei kata ke nama fi te usoi tanam kan ma ba hak por jongi por nga samla ngara aingu yu blai pat don mobile nga aingu si sai blai dan don tang wrestling tang kom internet tak wrestling nama mun sha dan di ita menta ma pi le hak ti le jong mobile denam dei pet mobile si pang pe ri la arkanta Pulih Bible lahi ya kata. Pi balai ngawan rai kata pi ke samlam namar balai ublai udan jingkhot ba bat ia ke jingkhot ban song thu de kene ka kerta. Namar ada pi su thu akan ka kerta pila ban syakri ublai kam kraw wanum kwa bangan su thu jingkhot ada menerusan senam. Pi song kamen sim te ka kloi ka do mentah ka telot. Pi yo Dei namar kata ke dedication hakan iga poram ke don kampalat ya fi namar balai ngalapan of haka calling kene gede ke benta ke baban suto wat uji sunganong ya fi habo wan shaka do habo ban suto we ke jikor usha jinget do sapo singida ulej shaka ta ngamong ya fi sha jinget sapo singi hendak pi haban suto ke ke bo blai ulong but pi haban ya sha kata ke jingkhot ke jong kan ma bai ke jingkhot kapan ya kene ke benta
Ya ke? Ke jing syarai, ke jing sya ashitom, tradep, ya ka eke bola khot ya pi, bat nang ta, dah sumar, man pendep hok ya kata. Hatu filek kom ta? Tapi orang atrai khot yang Orang fikir ni kam dei ke kam. Manong ladang alit kum tu nganiok tulop kata kam dei kata. Kam dei ke tulop. Kene di ke jingem. Amen. Bahkan orang fi Blei lada kuat ban. Pitip orang fi sap hai lada Blei pisania how tau Blei ba pisania Pim don kam man kuslai kevin bam kevin di. Namar pitip lada ki kon Israel sapos nem kim don kam mantre U Blei ai manai ki om tang kata ki om ngi kwa bam do siar riwani ya jingkang ot no yang Boleh Bible pin lap ya kata ki om ngi kwa bam do siar lawan hi ot no yang ki kwa di ki om ni kini ku gam da bang kwa di cold drinks ong kawang tu ding la kala cold drinks ki om oni la ngam ke bagi kwa ki yolot berkat ke juti yang ki pong da ka branded ke bam jot bat ke bam rim show U Blei wailot dia kata. Ngam syang ngam laban ngai dia kata. Fitip penukong em pernah U Blei khot em ngap prakarsa. Kumno fitip lifetime kayak kejat le betul dia ngong Blei ketu khot bakla tarai. Ngang teteng ngam lasang artatinnya la diro. Nganong sisha ngai asngo haba yo I kham tame ba kiwe kikio. Hari ngas utu pat mental da fikeli. Fitip hak to ko porem ngang prakat proof me Blei mela khot yang Ngala man sutu mentapat dia kata. Ba U Blei ukwa man peni banga te ngala khot ya me. Proof me la na banyak kata ka Jingkhot. Pi mentang ngala ta man sutu kata ba U Blei ukwa ya kata ka proof banga ngala na banyak ta ka Jingkhot. Pitip ku samla le pitip ngala ngan itu pi. Tu por best pi. Ndon pastor ta nalor joga. Pastor ta bodon ayap ta pi. Don te ki samla don ni hari ngasuang ba kum ni gawe. Pitip marsin wani em ngasuang ba parai ki. Idon wi ar kami telah basin wani ngalang ni fitel kum para jo how try. Bangada sim para be ki kim nuat wat ke namar beleng ngasutu tangawai ngahaban proof yang dengan ministry yang mat jong Blei. Amen. La ki don nam don nalor jonga lan balai ngam kwa bangan don kan nam sneo. Amen. Ngam kwa bandon niu kan nam. Fitel pihak ban proof te yelde. Nama ka Bible kala kron syai kong ka hagasti Timothy. Kada kurang syai yang kani kebenta bengabat mapi ngihaban proof kau make full proof of thy ministry of your ministry pihaban proof mapi dah ngabait atrai khmat jome amen ngayu ngabait khmat jome kata kapan kata ka calling pifi ong pastor ngakwa ba bo Blei khot yang Aku apa nafi nangkong du lakot fi cak general calling. Kata ke dia kecing kelak bomot. Dia kata fi semua bigasur. Kelak bomot kini wat leh kalong pop. Kita ada ke general calling. If you want a specific calling, we have dedicate ya ke life lejong. Amen. Manong atrai bau trai unong ngalayo ya kata. But kan mau baik. Hai bau Blei ukot fi ruam un ai fi ka gift ya kata. Dia nama kata kedon ke gift of the Holy Spirit. Kajing ai jong umen simba khoi namar U Blei hai bu khot utip ba phim long gifted hangta phim don lu hangta U Blei wang ngangan gift fi amen kata hangta fi sutu kani tengah yo na gift sumat man ta U Blei pai pi ban lek sa Bangalore pi phim don lu U Blei un ai gift fi da ka tiket manor un ai un pan ot tiket ya fi kata fi nong bet U Blei bala le kata Fiyo day nama kata yaki bala khot I gift of the Holy Spirit. Amen. Berbobot na pilawan na ka Bible school pila idon ro po ai so pila ban sungtho hang taro nganong ipi. Bala hikain siapang kita kijing ai kejong umen sem bakot. Wei koren kunong kadar kada keren siapang kita kijing ai namarum day mapi do utrai banai. Amen. Kita ngan batai pi ngale. Kap tame ngai kendu jinga Shillong ba boleh khot inga ban keren. Hari nga ai ngoi utrai bo trai open kendu iki babon kam tame I pasoban te iba teng iju pata ketu grammar kam long ko nga kalong ka jingkerku. Ngam ju siem ase offended. Hari bubur sing penpen yang ngastunat hai kata nama boleh habdon kam ya kata. Henry om tang kata hari U Blei pat upendon kam te wat teng ngathlon ro. Ngan batai pi nga keren andak penos nem pitem. Sans nem.
Sakot Mei. Dari kantin hadu mentaro, hakumut kalabiang bah. Hal telit tumlat. Nan batai fi mun syayu Nebukadnezar ngakot ndo. Permengakran. Nebukadnezar. Namar balik ngamlat. Hap persyang. Hap ani ban ngasutu baru dei Blei ban sedang ban ai ketu gift. Dei dak bor la dei utek telit jonga. Mengakran fitip email fitip to ko le padi kestan pi ali pakan ba bonda. Laparkat be kun memnangkaran. Aduh boleh. Dia kata ngali sekolah dah lahir nga. Dia kata akan mau bang lek song kelas KG ngalakan mau dah lek song dah kim sim nursery dah baklang ngali KG ngali. Ngalakan mau bet. Iki no hikai ngalakan mau bet ali ida. Nama belai ngakran hanta. Susu tangan ni gowe. Bakai balong. Ublei ukot yang hak tak bentam. Hakai bangang ngakwa. Ngakwa ai fitu manusia bentam drum. Menang ruai. Blei kam ai hadu mentaro takasur. Hari ngamdan kejing ayuru bad Blei. Namar Blei unum ai kei ke bangang akwa. Ublei utep ban ai kei ke ba ukwa nanga. Kan mau hai kata Ublei unum ai kei ke ba pipi kwa. Ublei le ya kata kei ke ba kwa na pi. Amen. Tadai na mata bun sen ong try om kamon jonga. Kamon jong meon pendap. Amen. Lada fi ong pastor nganga kwa bantreye ke business katar ke calling ke jong Blei. Ada fidon na ke calling ke jong Blei pinumle ro pindio baka business jong pi kayat. Umdai namar jong pi namar Blei peniat ya kata. You are not a businessman but you are the anointed businessman. Fisu tu Ada fi ong nganga kwa banlong IAS. Blei un penlong ye fi na ka bantai ya la de umdai nam ta jong pi. Namar pensyong fi kata kat kumba ka Esther penlong ye ka banlong siem baki briu kunum kan mau baka jingat modeling jongka harakin kan mau ye ka jing duai ka jongka kan mau ye kata kumba Daniel kentiu ya kata kat na ka banta ke jaj ben riu kumta nam ta jaj ben riu ki Israel kumta kan long ke juru yang apa de pi mau fi haba ong ka calling ka mod ba pin le be jong pastor evangelist teacher kita sawan hadin Hada pi kongo ya ke Jingkhot jong un saya lam ya pi. Kidon kinong duai nganong ya pi ngatip kide kinong tre business hada kide kinong duai ki ba crowd namar handa ki dedicate ila de ke jing duai. Habang ayo we buddhas kada ketap hai ngapor mansua. Ngai usyong hapo kedukan sange ban bat kene ka keti. Pelajui gitu. Findal lengo ki jing duai ki jong ki kim sange ya kata. Ngite beron exam umlong beli jeseng ro. Umlong man puli Bible ya ro. Dari namar kata, nah, kau apa nong fi? Habo Blei la kot fi un I gift fi kata benta. Un ayo, but kibriu kin recognize ya ka gift ka jong fi. Kiniyo, kin recognize ya ka gift. Namar Blei la kot fi, but habo I ka gift fi kibriu kinong yes ini don ya kata benta. Amen. But kanta kanuan lang ba bo Paul uong yo Timothy. Fitip Timothy udah syaraya ka balang Ephesus hadin jong Paul. Bahkan no hajar bangai fitip kidan. Approximately below 30,000. Kan no? Lai po hajar. Hadin jong Timothy usim ti do Yohanes. Hadu man ka por bo Yohanes one name apostle Yohanes Timothy pen kongo yo Yohanes tamo sutho ika seniority udah borom ya kata. Perkat ma pipidai pastor lai po hajar dunadan bangai la sarang na dia. Bo Paul uang itu motif kam kreni ukum pastor uang haba meme. Men syaraya la dia kam mau meli syaraya ki. Syaraya la kan ma ba. Haba Blei ko di fi menta ke public hari ya fi pat kam dai ba pinlong publicly and pinlong individually badu. Amen. Benong atra ngadon kambat me. Pekat bahai kiseran kila kwa be ya kini kipai ba ki ang be no ni kipai ba nging li bam no long shu to hai wang ai bam ya ki namar belai fitem utrai kwa pani tho wang na khot ya me ba men basa ya ki amen la fi tre business fi don ha ka high post fi don ha ka no ka benta la fi don ha pergi college ki jong fi kan mau tang kowe fi don ha ka calling ke jong Blei amen but dedicate ila dia ha ta ka calling Amen. Menang menong. Tadi kata. Shillong mo. Finimyo yaki long he balik bam alumuri ya surok. Namar kila ban leit bam.
Hari kisutu tanggawai. Kei kabang ka Jingkhot kabang ngadon. Kam pelong yang aman libam. Kadon ka protokol kei. Ka protokol ka jongki. Kan utam yang ini masuk tu haga calling. Mangadon ka protokol. Ya kei bangadai ban le, bat kei bangam dai ban le. Pina pulis ti jong pol wong. Kei barok kalong ka badai yang kei barok kam tai yang Amen. Lada bang pi ong kum kisam la pastor ngakwa ban tip pang ta ka Jingkhot. Nang kong do doai. Kam dai pastor na bukti ya phim dai tu lupa. Lada dai pat kumta. Fitem naman ngarang la jom syang aku baki pastor kin bukti. Oh kilai bukti yang agak batai we men long kumta mamta ngakam long kumta we ro. Namar balai kadai sim bakla jonga. Kem bakla so pastor. Bakla jonga. Namang ngakam sangap na Blei. Ngakam sangap na no. Na Blei. Ki pastor ki encourage nga. Ngalapan no fi. Nang baki nong syarai pila ban yo ka encouragement. Hada ka Jingkhot tayo men utrai. Namar balai ki pastor ki laban don baki pastor ki labam don show. Hari pite pindon baru terai. Amen. Piyo kata, bat kan mau bu terai don ni ban say na fi. Bat ka calling kapan. Ladangan ay nuksa nganong fi. Nadu testament baru testament thamai. She's nem kan duna ya. Bangani kay fi ka calling. Namang abang apet iway na po ka Bible. Larang apet testament barim na testament thamai. Kapan ya kata. Fitip ngasusi bahai uway ubriu po testament thamai. Bau tau di Apollos. Uduna ama ka Jingtip. Uyo ka Jingkai na Aquila bat Priscilla. Hari masen tip uwan upol uken riano nang ta. Pinlap ya kata kalau nong bakat pra bakat kandai kam ki apostol. Namar belai uang ngas ngolak biang ha kata ka Jingkai jong Yohanes. Nang penbaptis. Dai naman kata hadu ka kulmar hapa ka balang korin. Badan baong ide jong Apollos kidon way pad bawong ngade jong Kaipas don bawong bang ngade jong Paul. Namar belai uni Apollos umtre banyak trailang. Od Paul. Namar belai usutho wang selada tangki bangai jong Paul kia start kat ne. Paul le long kat no. Sip kadai kata uduk ya ke ke bakrau usdang ba udan ba ka gift ya ka ba unsdang ya ka ministry. Ha episode ulai way na kita mo. Hari umla man syarai pat. Fitik belayu. Gerkan mau baik calling kam hikai pat yang ke arrogant. Lain ban so sarong no. So hangamai no. Nga biang lut. Kiwei ki bakla lut. Ka calling barabol rem. Ka penrit ya vi. Ba fi kloy ban learn wat ne khnaret ro. Amen. So tu te tang kata la fi ong atrai me khot yang kloy ban sya hikai. Amen. Nagabas niyo shem ya ka baba. Amen. Bar fin sung tu ya kata both Blei un pendon kam rat ba ifi ngam tip hakano ka bantayo fi ong pastor ngam patip ngarong anom ong fi ngan ni thu mangai fi thu lupa ngakwa bo try ni thu ifi ara fi kwa ai bantem lek sa kiching dua hiang da shong da puli ka Bible da tip bar ngak tip tangan ni gawe u Blei unong pat jet la fi pat tip ka Bible ula da khot lupa ifi ula da khot lupa hade finom la man song thu la fi tip ka Bible. Yadon na fi ang pastor ngakwa bu Blei khot nganam ong wan ngan duai ngan bukti fi fini wan lot hang ne harengam kwa hareng tangkawe ngakwa banofi im kal ching im dedication ong bu ya karai banga day ban puli ya ka Bible. Amen. Nga day ban duai but sedang shwa nagasan minute 10 minute katsan minute but im sendan haka jing duai. Amen. But pair pi three office, pair pi the housewife, pair pi rung sa jinglong pastor, jinglong evangelist, kumta terter, pair pi day mano. Hari ngatip tanggaway. Dari fila sutu ika calling filong jingger kubay. Amen. Namaru Blei, when I gift if hang ta. Amen. Kelmau ka talent but ka calling totally different. Talent but ka calling is totally different. Ka talent gadai ka Blei ay talent yang Hanrei calling yang dari nama tateng ki beriu badon talent ki misuse no eka calling nama kim stu show. It is a talent or it is a calling. Haka calling kam dan ai na la dia. Haka calling is already gifted. But talent kidon bo Blei lodap ai fi. La fi su tho eka calling fi pandon kam eka talent pi kalalong ka jingger khu ya ki babon. Amen. Hanrei haka calling pi penhierno eka calling fi penkiu eka talent then ka calling ka kalano. Hilayo, kidon kibriu balak hot iki ban syakri yo Blei. Hari kilas dang na kajing syakri, hadin kikot as a businessman.
nama kidon talent kata business kan mau bah wanum long kumta atau Blei khot dia fi hang ta penrit dia la dia hang ta amen